Kajing pulih ni kitab udan yang nang itu lupa. Kalau nong kebahin yau kot kendai shipau kat lai di bekat sao. Lapan bayi renti ya ki ken. Bat utau ba im junom usyong hala ke ken. Ki jan jung u kilong kilalong ki bali kum kayor. Bat unyuk kli jung u bali pir kum usnyuk lang brot. Ka ken jung u kalalong ki telik ding. Ki shalantem jongka kilalong ki ding bame. Kawa kabada kading kala kersoy. Bat kala tuj nakmat jung u. Kipat benriu daki hajar sien hajar kila syakriya u. Bat shipau hajar sien shipau hajar kilaya yang hakmat jung u. Kador barba kala syong bishar bat lapliet yaki kitab. Ngalayo i hagjingo i pau men miet bat hakmi lem bat kilo kabeneng. Ulawan u ubakum ukon ubriu bat ulawan syauta ubaim junam. Bat lalai alam u hakmat jung u. Bat hau la ya kabor sansyar kaburom bat kahima khanang babaro kipai benriu kijai benriu bat kijai kitien kindup syakriya u. Kabor sansyar jung u kalong kabor sansyar kabane junam kaba enom jano bat kahima jung u kalong kata ya kaba enom la ban penjon. Kaktien jong utrai. Kasam kaba kendai punyau utrai long iem ubak le tam haka perthai baro. Utrai long iem kap to ka perthai kan syat kemen to ki deulang nong babun kin ya kemen. Ul o bat ka jingdom senya ki sop ya u ka hok bat ka jingle hok ki long kanong rem ka khat jong u. Utrai long iem ubak le tam haka perthai baro. Ki lomba ki kum ka peting hakmat jong utrai. Hakmat utrai jong keperthai baro. Ki sahit beneng ki penbenai ka hok jong u. Ki pai benriu baro ki o iya ke buram jong u. Utrai long iem ubah kli tam ha keperthai baro. Naba shisha melong utrai bah kli tam ha keperthai baro. Ba palat liam ye ki blai baro. Utrai long iem ubah kli tam ha keperthai baro. Kajing pulih nak siti baar u Petrus bakuj kala nong ka beningkong ka dekhot khat riu do bakhat kendai. Nyem shem la pendon kam setia di kipurus kam thau stan man bang le thu happy ya ka bor ba kajing wan utral jungi Jesu Kris henry dagi khamat jungi layo i ya ka mans iem jong u namar man baw layo pediang ya ka. Kanam bat kaburam nau blai kupa bat men ba ya kata kasur lakran hau da kata kaburam bakrau uniu long ukun ba ie jonga yau ba ngas ngau ba e nyelayo sngawi kani kasur kebalawan na beneng namar nyelaya don lang bat u hau lum bakoj bat ngidon ya kaktin jong kajingi thulupa ya kaba lanang pen scam shushu pinle bha shibun ban penlej jengmut hakani lakum ya kasyarak kabatan syan haga jaka badum senya tat hadu banda syai kasni bat ulur syai unmi haki dono jong pi kaktien jong utrai. Kajing pulih na gospel bukod kat kumulukas kalanong makandai kat kon arpu pra hadu balai pun riu. Ujisula kot lang bat ya u Petrus bat u Jacob bat u Yohanes bat u lai kiu shulum menduai bat kat bau dang duai ya kadur khamat jong u lapan kala bat ki jan jong u kilali phalang bat hakmi armut kirang ba kilai kren bat u Moses bat u Elijah ki bala pau ha kaburam bat ki kren syapang kajing yap jong u ya ka baun sa pendap ha Jerusalem teu Petrus bat kita ki balaya don lang bat u kilasyo samthia hadu kata Henry kidang peiman bat kilio i ya kaburam jong u bat ya kita ki arngut kirang ba ki bala yang rengkat bat u kat ba kita kirang ba kidang ya khlat no na u
Petrus laong hau Jisu ku kenran kabha bangin sa no hangni ini thau lai chli ki ing tram kawayami kawayo Moses bat kawayo Elijah tep satiai kabau laong kan bau dang ong ya kani la pau lo burlaka yaki bat kila shapting haba kila don hapo utau lo te kasur kalawan nau lo kaong uniu long khun jonga bala jiet jonga to sha skor yu aba kata kasur kaladap keren la syam madon tang ujisu marwai kipat kila sngap la ka sngap mat kim syam ya thu breu hakacha kapor ya kaba kila yoi gospel jong utrai